khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Youth Development Council ka la takran tyngeh ïa ki trai dukan kiba leh benami. Kumjuh ruh ka la dawa ïa ka sorkar ban pynduh noh ïa ki bad ban khot tender thymmai khnang ba kiba ïadei hok kin ïoh ban pynïaid ïa ki dukan bad kin lah ban im jakpoh. Ïa kane la ong da u Working President ka HYDC, u Bah Francis Sohtun, haba kren sha ki nongthoh khubor hadien ka jingpynlong ïa ka jingkhynra bad lap kiba bun ki dukan hapoh ka Meghalaya Urban Development Authority, kiba shong dukan ki dei ki mynder, hynrei kiba shah kyrteng pat ki dei da ki Khasi. U la ïathuh ba na ki 60 tylli ki dukan ba ka seng ka la leit ban pynlong ka jingpeit bniah ïa ki kot ki sla, la lap ba tang lai tylli ki dukan kiba shong da kiba dei shisha katkum ka thup kyrteng ba la ïoh RTI na ka tnat ba dei peit. Shuh shuh u la ong ba ka daw jong kane baroh ka dei namar ba ki briew kiba ïoh ïa ki dukan ha MUDA ki kwah pisa suk palat, da kaba ki ai wai pateng sha kiwei pat ki briew, bad kane ka rukom leh kan pynduh nong ïa ki briew kiba smat bad kiba lah shisha ban pynïaid ïa ki kam khaïi pat kim ïoh lad shuh. Namar kata u la kyntu ïa ka sorkar ba kan pynduh dukan noh ïa ki briew kiba ai wai pateng, kumjuh ba kan ai da ka tender kaba thymmai, khnang ba kin ïoh lad ïa kito ki briew kiba lah ban pynïaid hi da lade ïa ki dukan, bad kan long ka jingai kam ai jam ruh ïa ki Khasi ha kum kane ka pyrthei kyrduh kam jong ki khun samla. Ngi wan hangne na ka seng HYDC, Hynñiewtrep Youth Development Council. Te kumba phi tip ngi wan hangne hapoh MUDA ban verify katkum ba ki ïaid ka tender ïa kine ki dukan, ngi i ba majority ki dukan ne ka ïaid benami. Kumba i kane ka, kum kane ka RTI ba la file ne, ngi ïoh ïa ka list ba mostly tang jong ki trai dukan dei ki Khasi. Hynrei kiba shong pat dei da kiwei. Te lehse ki paidbah bun kin kylli pat kumno phi tip ïa kane mo. Haba ngi verify pat ka Google Pay account ruh ki pyndonkam dei jong kine. Kin lehse kito ki trai kin wan lashai lashisngi kin ong em ka dei ka dukan jong nga, pynïaid ma nga. Hato u trai un buh pat ka Google account, haba phi send pisa un buh da u jong u staff se bym lah ban long. Te ka jingkylli ka long ïa ka government kan, haba ngi la pan kane ka RTI, ngi la leh ïa kane, ngi kylli ba hato don em ki illegal immigrant kiba shong ne illegal occupant ba bat ïa ki dukan, ki ong em. Hynrei ngi wan ne ban pynshisha da lade pat ngi lap ba hooid baroh, jan baroh hi ki dukan la bat, bad la shong da uwei, da u second party, ym dei ruh first owner. Te ngi kyntu ïa ka sorkar ba kumno kumno ruh ka dei ban shim khia ïa kane, ba ki dei ban rat, bad haba kito ki briew kiba ïoh ïa kane dukan kim lah ruh pynïaid, weng syndon noh ïa ki ruh hi. Ai da kawei ka tender ba thymmai, ai da kaba thymmai, khnang ba ki briew kiba dei hok ban ïoh ïa ka kin ïoh shisha ïa ka bad kin lah ban im jakpoh lyngba kane. Dukan hangne ngi katkum kaba ngi ïaid mynta ka don kumba 60 tylli ki dukan. Ngi la ïaid. Na ka 60 tylli tang jin lai tylli eh kiba shong sha kito. Kita ruh dei kito ki dukan kot. Ruh kiba tam ki dukan de bun hi bym dei hi ki trai. Baroh, jan baroh. Ka don ka list hi ba nga la shim. Ïa phi ba ki dukan ki pyni hangne ki pyni ba dei Khasi. Trai dukan da Google Pay ïaid da kiwei. Manager da uwei. Ka Google Pay ïaid da ha jong manager. Ka don kaei kaei hi shaba lyndet, te kito ki trai lada ki wan hadien habud kin ong ba ka dei ka dukan jong nga, bym lah ban long. Kumno haba ngi la dep pynshisha ka Google Pay ïaid bad kine jong ki briew na bar. Kumba ngi tip kane ka rukom kam dei shuh bad ka. Kam dei shuh. Kane ngan ong kumno ba ki jingjia kane peit ka don ka list ba naduh 2017, 2024 ka tender ka la kut, ka bidding ka la kut. Ngi la ïoh ïa kato ruh hi. Te kane baroh ka dei ngan ong ïa ka daw ka dei ba ki kwah easy money. Kito ki trai ba ïoh kiba kim dei hi ban, kim dei don hok hi ban ïoh ïa kato dukan. Ma ki lehse ka bai dukan to ngi pyni ngi ïoh i ba ka dong tang 1600, 1800. Ki ai kylliang ïa kine kiwei ki briew na bar pat ka dor 20, 30 hajar. Te ka la long easy money, shu ïoh suk beit ka pisa. Te ba kumne te u briew ba dei hok ba dei ba smat ïa um ïoh. Kine pat kiba shong ïing ki shu shim pisa na kine. Ki don ban ong na kata kine kiba leh kane. Ïa kane ngi kyntu ïa katai ba nga ong ba ki dei ban rat bad weng noh bad ban ai biang ka tender da kaba thymmai khnang ba kito ki briew kiba dei hok. Khamtam phi ki Khasi jong ngi ki shong sha surok. Kumta shane shakhmat shakhmat ki dukan bun ki dkhar suda. Khasi jong ngi ba dei hok ba ïoh ki don iwei ar tylli dukan shatei ki dukan Khasi kito ki ïoh sha kyndong. Te balei ym ai noh hi ïa ki, kito kiba haba ki shong da lade ki pynïaid da lade, Khasi jong ngi ki ïoh beit shadien shadien beit. Briew ba nabar pat dang wan nangtang mynno ki don ki dukan ba mynta ba ngi verify ruh ki don lai saw tylli ki dukan. Briew ba dang shu wan nangtang mynta san ruh snem la ïoh pat la plie haduh lai saw tylli ki dukan. Kaba kyrteng pat ym dei re kyrteng jong u ruh.